sampai sebetani pibara bansang gijing shkle jungi ubleng ini pai kan barjing roi kaba chispa shpona kaba thamai ba chispa wei na kaba rim mark mat ngan sayo pa you try mark mat ngan sayo pa you try God look men yang hamta Madu Jesu Christ Baperman Ublayap na marjongga Mark Matnyan sayo pedya Shatilin desahib bnen Mark Matnyan sayo pedya Haburom baba uden Nentanga iya uberngen Bancingkap dan kadang syong Nen reis ngikan poi bom laknen Baun pau kumba ulong Mark Matnyan sayo pedya Shatilin desahib bnen Mark Matnyan sayo pedya Haburom baba uden Kadlu kajik men bakan long Anda silsikan waino Kilanti pakalan dondong Kita kindam nur barong Mark Matnyan sayo pedya Shatilin desahib bnen Mark Matnyan sayo pedya Haburom baba uden Mark mat ukapor kajing song Mark mat you press banyo Mark mat badla unong pengin Ubaju ikum juhid Mark Matnyan sayo pedya Shatilin desahib bnen Mark Matnyan sayo pedya Haburom baba uden Kublejan mit sabaton pibaro nga priang subhai pibaro ki para banget ki paralog ki parajor ki bayo lingba kane ki YouTube channel jong kabalang 7 Day Adventist ki priang subhai pibaro akateng batyang tam ku Jesus Christ balong nong pen mujongi te ne ki janmit ka bamentang ni ya chaprang ki jimane jongi oblei dak bangni sok lang kan bar jing roi ka shispa prana ka bathamai shispa prana ka bathamai khnai nak barim ka baong yathu abaro ki jat ki kenja Yathu habaro ki jaki kenja Yathu ngai baca
Mit badum tam sha jing shai ka kela Jisu shen un sawan Sim kabu rom to tien ngeu ha kun lang rod you blasana Benra Yakubor Pela Jisu Ansen Shar Kijai Ben Real Baya Kibitarsla Maham Halentin Kidak hasun neng Kik deu klembatla Jing jan kata kasmi Sim kabu rom tup dien ngeu pa Kun lang brod you lasana Yakubor Pela Jisu Ansen Shang Kun Jong Ublei Tok Mita Jing Men Ya Urwaya Ro Suki Baat Sharai Da Jinkerman Bakas Ikan Siang No Sim Kabu Rom Top Dien Ngeu Pa Kun Lang brought you Blasana Pena Yakubor Pela Jisu Ansen Shang Jing pulis tang jing ta negi jan met tong ya phai bat ngan u Matthias nong ka arpo sound di khot ka balai po ar hadu ka balai po lai ki ten ki ba ongkum ni to nang te ya ka pharshi na uding dem bor haba ka tana jong u kala khelung bat ka seisla pitep ba ka liur kala jan kumjo ma phiru haba phem yo I ya kini ki e baro to tep ba ka long hajan ha ki jing khang Yosnyo nektin bakhendiat tong ya penem kli bat ngin ya duai. Ublei bu ukpa jungi ubahap neng yuan da jin sore thakmat jong mi atrai hang ni janmit jong ne sin sabaton ublei sibun atrai bah jin no rekat jong mi hang ni kitayo barok kawe mera pelaj ing ne jing ma misal pastor baro bal mela ker khuing ya atrai bah kabam kadi hakup kasem hang jin don kam baro ki bangi don kam hang jing im jongi ka maman gasni bakum juru kham tam atrai ba me ai hangi ya kamet ka bakot bakhia ba me ker khuing ya atrai bah bang dang lam ban yo biang ya ni galat ya ban ya sok lang ya ke jimani jungi limba kini social media atrai bha taman ker khui ki bru ke yo I limba kini ka YouTube mat kum juro men ker khu atrai bha ik tu ki bru ke badang wat emi bakin lap emi lingba bakin yo I lingba kini khubor ke bangi pen mi atrai men ker khui ki lada ki don hapneng ki chingpang jistam hapneng ki ching e chingele ker khuru atrai bha ya ke balang shitlup ka per thai kat bagina pen preng gospel tin ki jome ker khuru I pastor ka ban ai hangi khubor tin ki jome to ai baki ek baro ki ba mi na shin tu jong I atrai bha kin long ki bala ker khu bat ki bawana khet chi isnei ki jome singo atrai jing duai jing shakri berit e jome to rama pe ki pop ki rengkang baro ki bang jipi so si emi na baki ngi duai panak te phun jime Jesus Christ belong nong em jungi na do mentas do kya taba ba pom chukuru amen tihne por ba mentang an IT no ha I pastor ban ai hangi ya khubor ngai khublai sabaton bakmen ni phi baro hakni ke janmet ko abani so lang bat ki samla nakabalang sitang ba hakban priang singo ban khot singo bhai phi sakni ke program jungi hakni ke janmet ngai khublai hini samla ki ba kloi bani simanta hakaba ngin pelong hakni ke jingasang hak YouTube channel jong kabalang nongstoin
tu ai boleh nang kerkhui kini kisamlah nak kawai kapor kat baik nang syakri ya boleh hak jingim ke jongpe ka khubor ka bangin ya pulih hak ni kapor kalong ka jing khilung jong udeng dambur lada philape ya kawai naki program jingi hak amit arpu pratrik jong ubanai me lakren syapang ka khubor hatu pidon so na ka gospel katkum Marcos kalong ka bakhatwei ka bakren syapang ka parsi jong udeng dambur manta nga khot sngaphai phi bangin ye pule ya kane ka subject bar haswa bangin ye pule ngini pendem shwa ha jing duai kokpa jingi ubah nang ha kane kenta jong kane ka janmet ko trai ngi ko aban aingu yeme namar ka jing hasbun jame ha ka jing im jongi bamela khot ingi bamela jit ingi bat mela pen im ingi nang nek perthai ka bapom mela suspa ingi ka jing yap ukhon jame Jesus Christ adwai try men pen kam yu syakri barit jame ha kane clip mat pen slet aman sim bakho jame atrai pen chai boring aban yalap ya ka tin ka jame bar ker khu ki parlok ki parabangai ka bi i bar ki bape ya kane ka khubor ha kane ka clip mat sngeu ki jing dwai jingi ha kerteng bathyang tamu Jesus ngadwai amen habangi pule ka gospel katkum Matthias kalong ka arpusau new isi bon ki dakisin bar ki jingi thol pa ki jong Jesus Christ syapang ki jingjia ki ban jia hakisi ki ba khadu bat ka ba kumno kan long haswa ka jingwan jong Jesus Christ bar Jesus Christ uyai peteng ya ka ban ya tho yangi larangi pule na Matthias kalong ka ba arpusau ka khot ka ba laifu ar ka ba nilayo ban pulis dang mene tunang ti ya ka parsi na uding dembur naba haba katnat jeng u kala khilung bat ka seisla pitip bakal yor kala jan u Jesus Christ u ai biang ya kane ka parsi ya kane ka jingetho ya kane ka parsi haswa ba unyatho unyai peteng biang banyatho ya ki dakisin kalong ka jingyai pen kenmau ka jong Jesus Christ bahaswa ka ban jia ki ai kadai ban sedang shwa ka jing khilung jong uta uding dembur ka jing khilung jong ki ding ki set ka bamut ha ka por per em ba kata ka ayom ka ban nengkong jong ka snem ba ki ding ki set kila sedang ban khilung baru Jesus Christ uya tho yengi ya kanika parsi bangin sngau tho eka bangin yit naga ketin ke jong blai bat bangin pe ngin pensisa biang menta na ka kitab Hosea kalong ka bakhandai ka khot ka basipeu syapang une udeng dembur ngala syam ya u Israel kum ki sok wan ha ka riklau ngala yo i ye ki kpa jompi kum uso i banangkong ha udeng dembur halaka ayom banangkong ublay upet ya ki khon Israel baru yo i ya kejat benriu Israel kum uta udeng dembur ubala thung ha ka kper ka bamut ha kani ka perthai bat kila long kum uta udeng dembur balap lasim ya kani ka jinghikai ba kani ka parsi ban ringdur ya kani ka jat benriu Israel lani ya kejat benriu jiu bakal long kum uta udeng dembur ha kata ka kper ya ka bala thung ya uta udeng so ngakwa bangin pai sakawai ka jingya pule bangin pensisa syapang udeng dembur ubasisa na ka gospel katkum uyonis kalanong kaba nengkong gat khot sau pusan hadu kaba sau pukhandai u Philip u Shem ya u Nathanael bat u ong hu nila Shem ya uta uba u Moses ha ka hukum bat ki noye thu ulpa kila tho syapang jong u ya u Jesu ken u khon u Joseph u bana Nazareth u Nathanael u la ong hau kamut hau Philip kala ka ai kababharu kala ka ai ru kababhaban long na Nazareth u Nathanael u la kli ya u Philip hatu kala ban long ka ai kababha kala ban mi ka ai babha kum na kasnong Nazareth haba u Philip u la yathu ha u Nathanael syapang u Jesus Christ ya u bala tho ha ki hukum jong Moses ki hukum kenya ki hukum kriam ki bakadau syapang Jesus Christ bat ki noy thul pa ha ka testament ka barim kar khat basau phnyau ka ong kumne u Jesu ulio i ya u Nathanael ba u wan hu haba u Philip ulawan lam haba u Philip ula yalam ya u Nathanael sha u Jesu Christ ulio i ya u Nathanael ba u wan hu u Jesu ong kumne
te uong syapang jong u hakmi ukenja Israel ubada shisha ubom don kaba arsap kat khot basau phupra ong Nathanael ulakli u nang no me itho yanga Jesu ule itho barula ong ha u shwa ba umpat khot u Philip yame menba miladon hapo utu uding nambur ngalio i yame Jesu Christ menta upen shisha ya u Israel ubashisha ya uta ukenja Israel ubada shisha ubomdon ke jing arsap bomdon ke jing syukor ubomdon ke jing artatin kat khot ke basa pukendai ke ong Nathanael ulai yathu barla ong ha u ko rabi melong ukho nublai melong usim jong u Israel haba u Jesu Christ yo i ya kadokno jong u Nathanael ba unget ba u Jesu Christ ulong utau Mesaya ba u Jesu yo i ba une ubreu umran ke jing arsap ba ulanget ya ke ba u Philip ula yathu u ba u Jesu yo i u ba ula syong naru kapor ke ba ula syong hapo jong deng dembur ba u Jesu ula itu ya kadokno jong ula itu yu uba ulong utau Israel uba shisha uba don hapo jong udeng dembur ban yu Isai bat ka Bible ka pen shisha yingi ba uta udeng dembur ka theu yaki Israel bat ya uta ubreu uba shisha ubala syong hapo jong deng dembur bat lada uno breu ubam don kano ke jing arsap bam don kano ke jing long ke bom nget ya Chris uta udai u Israel ubasisa ubala periang ya u Jesu nado kadok no jung baro barga ktin jong blai kapan kan mau yangi ya ka jing sedang jong ki jingjia jong ki dakisin jong kabakut u Jesu Christ upen kan mau shwa yangi da ka jing penjot ya ka nongba Jerusalem habangi pet na ka gospel katkum u Matius kalanong kaba arbusau kat khot kaba nengkong bat kaba ar u Jesu ula mikno bat ula lekno na ka temple te kisenran ju ukilai kilewan ya kaban pen i u ya ka jing te jong ka temple haba u Jesu Christ uli lam ye kisenran ju u sha ulom olip u Jesu bat kisenran kile syonglang hangtam bat kini kesenran kila pen i ya u Jesu Christ ya ka jing itnat ya ka jing bha jong kata ka temple ya ka jing tai ke ba itnat ya ka bala tai da ki briu ki bala mi no na ka jing ring mrau ya ki sha Babylon bar kila tai ya kini ka temple kalong ke ba itnat bar kila ya ro ya ka jing itnat jong kata ka temple Henry u Jesu Christ lu iya ke banjia ya kini ka nongba Jerusalem bat ya ka temple kabadon hangne ka khot ba ar ka ong u Jesu te ula ong haki phim yo iya kini ki ai baro sisang ong happy onam e no hangni umau halor umau ya uban om penhap no u Jesu Christ u ya thu shai hangne lara kani ke temple lani ke nongba kalong ke ba itnat hadu kata u Jesu Christ lapan bena ya ke jing penjot ke bansawan ha ke nongba Jerusalem ba onom eno ya umau halo rumau ki mau kenro jong ke Jerusalem kan nongba bar ke temple kin tua kin hapno habakat kata ke jing penjot kan sawan on sapen kelon no ya kani ke nongba Jerusalem bat ya ke temple u Jesu Christ ya thu ya kene ba ka jing sedang jong ki ai haki sngi ki ba khatdu ka jing sedang jong ki jing sia ki sngi ki ba khatdu ba u Jesu Christ upen sisai ki da ka jing penjot ya ka Jerusalem ka balong kum kata ka perem ha ka ba ka jing khilum jong kita ki ai ki jing sia haki sngi ki ba khatdu haswa jong ka liurkan wan ka perem kabamut da ke jing penjot ya ke nongba Jerusalem kabat heu ya ke jing sedang jong kini ki dakisin ki banjia baru Jesu Christ ule ya thu lepa haswa ba on penjot ya kini ke nongba Jerusalem ha ke gospel kat kum Matius kelanong ke ba arpwe kat khot ke ba sau phulai u Jesu ong na mar katang ong happy ba on simno ya ke hima ublai na phi bat on ai ya ka ha ke haki kenjaban riu kiban penmi ya kiso jongka u Jesu Christ u yathu ya kene da shisha pada tikna bon sa shimno ya ka hima ka jong blai na ka jaj ban riu jiu bon sa shimno ya ka abot on ai no haki wei pat ki jaj ban riu kiban sai
ya uta usok ubadai biang ngila pulih hak tu gawai kata yau Matius kelong balai record keba prabat keba khandai ya kini ke jingkren ke jong uyonis nong penbaptis ya ki nong yalam jong kanem jiu nabakum ta tu say ya usok ubadai biang ya ke jingkela ke bemut wat mut ban ong haladi ngiron Abraham ublong ukpa jengi nabang ong happy ba ublay ula na kini ki mau ban pen mi khon ya u Abraham Uyanis nong penbaptis ula kren sya kinong yalam jo kan yam jiu habaki wan sya u daki jan phong ke internet ban pen ibhail di ban impress ye ki breu kadwa uyanis uphong yeladi daki taki jan kup sni daki jan daki sni ut bat ke sni merat ti uyanis ula ong ba phidai ban sei biang ya uta usok jong ke jingkela ka bamut bang yo i ba Yesus Kristus uyethu yengi ba une udeng dambur lani kini ke jait benriu kanam se yo ta usok ubadai biang ya ke jingkela ke bamut bat kaktin jong blai ke yethu yengi ba ublai ulak ban penmi ki khon ya u Abraham nakimau kamut ayu ki mau hang nei ha ka ba uyonis ukren ya kini ke nong yalam jong kanem jiu latip ye ki gentil kum ki briu ki ba e donut mau latip ye ki gentil kum ki sniang latip ya ki gentil kum ki kseu lada pikin mau ya ka wei ka jinge tho khana chapang ka wei ka nong kanan ha ka ba Jisu u ya kendo ya ka ba un pen khia ya ka khon jong ka ka balapang ka lastom barkumta u Jisu ong ya ka baki kseu kim non hok ya ka ban bam na ka jingbam ka brai jong ki khon hanai ka ne ga briu ka ong ki kseu ki don ka hok ban bam na kata ka bahap na kami jong ki kenrat jong ki latip ye ki gentil ya ki nong wei ki bamlong ki jiu latip ye ki kum ki kseu bar ki mau ki briu ke be donut mau bar kum ta terter ngini phai Galatia kelnong ke balai ke khot ke ba arpa khundai tela da philong ki jong u Chris kum ta ti philong u sembai u Abraham ki nong yo pateng ken kat bakum ke jingkular u Apostol Paul ukren pensisa ya kini lada philong ki jong u Chris pidai ken ki khon jong u Abraham ki nong yo pateng jong kata ka jingkular ya kata ka hok ke jong ublai lengba u Yesus Chris om kita ki briu ki bahir pateng nau Abraham ki ban long ki khon ki jong u hanri ki bala priang ye u da ka jinget ki bala priang je Yesus Kristus kumnong pen im jong ki on khot iki ki khon bar ki sembai jong Abraham bakin yo kenti kata ka ri jong ke jingkular ka bakin jabeneng bar haswa on penjot ya kenong ba Jerusalem haus nem hanyau peu hadinu Kris ba ka jingkhang jong ka lat jing ai lani ka jingjit jong ublai ya ki jaj benriu jiu kalakut haus nem lai pusau ha ke ba kila kentaj ya ka gospel ha ka ba ya u Stephen u weni ke demen wasan jong ka balang ha ka tu ka por kila penyap di u bar kila len them mau di u da ka jing ai bor jong sol bar umne usol ublai syam ya u Jisu ha ka deu ha ka jingya lenti sya Damaskus ulai kendo ya u Jisu bar ulalong u apostol bar u noyalap seki gentil bar ka gospel ka le seki gentil nado usnem lai pusau ka Bible ka itu ingi ya ka jing penjot ya ka nomba Jerusalem larangi pet na ka gospel ka kumu Lukas kalanong ka ba khat khandai kat khat ka ba South Hawaii ti kat ba ula poi hajan haba ula mi ula khmi ya ka snong ula yam na ka berta jongka u Yesus Kristus haba ukmi ya ka nongba Jerusalem ya ka ne ka temple ka ba itnat ula yam pai donut na kamta ka Jerusalem namar bakal kentaj je u kom unang pen imba unang siuspa jungka ubal long uta mesaya ubala wan na beneng ban siuspa ila ki jong ki breu ki belong ki jiu hanre kila kentaj je u Yesus Kristus pin pulai Matius arpulai kal nong khot ka ba lai punya pin syamru hangni ba u Yesus Kristus ula yam na kamta nongba Jerusalem ula yam ula snausi na kamta ka jing kentaj jongki ya u Yesus Kristus ule iya ke jing edon not jongki breu ule iya ke jing edon not jongki noyalam ha ka baki kim syam la kloi ban priang ya u kum khon lam rot jong blai ban kit no ya ka pop jong ka perthai
Uji su kuat ban kedup ya lagi jong ki briu kum bakas air ka kedup ya lagi kon hapo ki tabni yang jengka ban yada na ki nong shun ban yada na ki nong penjot Henry kita kiba ulawan ban siu spa akila kentai yu bar kila penyap yu bar kila sanar pna yu kila ik ben yu bar kila kren ben penban yu ngene phai biang na Lukas kanong kaba khat khandai sapu ar hadu sapu sau ko ongkum ne uda ong alada pelala tip lepa maparu shisha hak ni ke sngi yaki ai ru ki badai ya ke jingsuk jongpa Henry menta labu ri yaki naki khmat jongpa u Jesu Christ ukren hane ba kini ki breu kim semle i ya ke jing penjot ke ban sawan kini ki breu kim khmi lenti ya kata ka jing jot kabala ap lepa ya kina ka dau jong ka jing sai la jong ki ya ka ten ka jong play na ka dau ka jing ero no jong ki ka jing penjot kala ap lepa ya ki u Jesu Christ ulu i ya kane ka ban jia kane ka nomba laburi ya ka nagi khmat jong ka na ba ki sngi kin jia hapa baki nong shon jampa kinya ti kharai saurong ya pha bat kinya ker tawiar ya pha bat kinya set kut ya pha baro saurong bat kinya penkelon no ya pha bat kinya penkelon ya pha bat ki khon jampa hapo jampa bat kin om ino ya pha ya umau halor umau naba pham shem la itu ya ka ayom ka jingwan jingo ya pha ujisu ukran syai hane bahkan sawan ke jing penjot baki nong shun je pha kin sati kharai saudong ye pha barkin sa penjot barkin sa tebe rage ding ban penjot ye kini ke nong ba Jerusalem habaki mau kinom sa halor mau katnom kanom la ban yeng ki ken ro jong ke Jerusalem kin tuano ke jing te ye ke temple on sa penjot no but ka history ke thu ini ye ke jing penjot ye ke nong ba Jerusalem ke bala jia ha usnem nyau peu hk dak jingwan hirthma jong ka rom hak jingalam jong utitos yaki sipai jong ka rom katkum unong tho history u Josephus ulayathu ba kum ba si million point iway ka jing penyap yaki jiu hak tu kapor haswa jong ka jing khawai haswa ba ki briu kin pendon burom yakani ka niam ka jing khawai ka niam ka jinglat kani kan nongba rom kani ka hima rom kala ker tawier yaki jiu hakabaki jiu kilawan yakaban rakhi ka niam jong ka jinglai na baro ki jaka na keleng saudong jong ka perthai kilawan ci Jerusalem ban rakhi kani ka niam jong ka jinglai ka jingbon jong ki jiu kalong ka babon hadu kata-kata hadu similian point iway la penyap iki jiu berkas nam jong ki jiu kala tu haki surok haki lenti sengking kum bala tu ke ka jing penjot yaki kalong ka basir khai hadu kata-kata bat kumba khandai phu hnyau hajar yaki la ringmrau dak himarom haka jingalam jong utitos yaki sipai jong karom kani kala jia haus nem hnyau phu ka jing penjot ya kanong ba Jerusalem bat lapan tua ya ka bat om sem lapan nek lapan sa iki mau kan ro jong ka Jerusalem lapan jot khoj ya ka namar ka ketin jong blai kala keren bala pendep ya kata bat haus nem cispa laipusan hadinu Kris haka jingyalam jong ubar kochba haka jingyalam jong uni yakini kijaj bendu jiu kelas dang banile persyak biang yang kah bor jong ka rom bat ka rom kala penkut biang ya ka jingyalam yakini ka jingyaki jong ubar kochba nakamta ka jing sencar den bor jong ka rom bat kila penjot yaki house name kila penduk biang yaka bor jong ki jiu house name cispa laipusan hadinu Kris bat kumta kila bekno iki jiu na kari Judia bat kila pet keleng jong kari Europe bat kila sakma ha kitu kiri jong ke Europe hadin kini kisnem haka century ke bakhatway ke spa snem ke bakhatway la jia biang ke jingyaki bat la penyap yaki jiu ha kani ke por ha kabaladon kata ka crusade bat house nem ha ke spa snem ke bakhat sauru la penyap biang yaki jiu nakadau la tharai bak kini ki jiu kila penlong yaki Kristan bandi ya kata ka bi bakila ai bi yaki Kristan
Nakadau jong kani ka belak det ka baki ong. Lapen sitom balapen yap biang ya ki jiu. Ngiu i ka jing thu lpa ka jong Jesus Christ nakadau ka jing kentai jong kini ki breu. Ya ka gospel ka jing pen im jong ta Mesaya. Lapen yap balapen sitom yaki. Bar haka spa snem ka bakhat khandai. Kini ki jiu kila protes biang hadin bakila nang roy. Kila penlong ya kata ka kenhun Zionis. Kejing penlong jengki ya kene ka kenhun Zionis baki khot yalade. Kabat kadau kabanakong kolong ban penkut ya kejing syak pen sitom beng na kini kenong yalam jong keri Europe. Bar kabaar kolong baki kwa ban lek pai biang syak kanong ba jengki se Jerusalem. But kila sedang ban lek pai se Jerusalem house nem ciejar kendai spak lai. Hadu usnem ciejar kendai spak khatsau. Haus nem jar kendai sepak katsau kala jia kata kathma ba banakong ha ka perthai bat kala don biang ka jingeki haba kila lek phai syakari lejong ha pedeng ki Arab ki belong ki Muslim bat kini ki jiu la don ka jingeki biang ha pedeng jongki haus nem jar kendai sepak lai phulai ha ka por ka bala sedang ke jing sengsar jong ka parti Nazi ha Germany bar ha ka jingelam jong wat Adolf Hitler ya kani ka kenhun hadu 100 million mud ki jiu kala syak panyap ha ka jing sengsar jong kini ki Nazi bar kumta hadin jong kani haus nem khat kendai sepak sa punyau ladon biang ke jingeki ha pedeng jong ki jiu bat ha pedeng jong ki Muslim. But hakani kapor jongka jingeki jongki baka United Nation kala rai hakaba on I no yaki jiu yaka ri but yaka state lajong hakabakin yo ya kaban sinsari kari lajong kebalong kari Israel. But kumta ha benai me khat sau tarik house nem khat khandai spa sapupra baka UN bat kiri jong ka perthai kala itu ya ka Israel kum kata kari ha ka bakala yo ila ka jong kari kala yo ila ka jong ka jinglai luit ban sin syar ila ka jong kari bat kila ai kerteng ya ka kum ka Israel bat hadin jong kani kala jia biang ku gitma kum ba pratli ha kani kari Israel ha ka jingeki bat kini kiri Arab Palestine niyo i ya ka jingyo jong kari Israel ya ka jinglai luit ha ubanai me haus nem khat khandai spa sapupra bat dang shen niyo i mentau snem hajar phawai ha ubanai me biang hilaki biang ka jingyele thma ha pedeng kari Israel bat kari Palestine ka jingyeki ha pedeng kini ki artli kalong ka jing penjot ka bakrau bat ka basirkai ya ki nongba kini ki artli Ngilio iya ke jingi ki hapdeng jong kini ki artli kiri ka jingi ther bom iwai ka jingi siet iwai kalong ka jingi snam ka bajur hadu kata-kata ngangai phili i haki news haki TV haki channel ki ba pher lang ba ka social media menta bad don ki briu ki bala perkhat ba menta kari Israel kala yo biang ya ka bor pek kala sedang man yo bor ki mani le thma ya kiri hak perthai Bat kila perkhat kiba bon ki breu ya kani baka Israel kan salong kata ka world super power lani kata ka ri ka baklan bor ha ka perthai bani le thma bat ki wai ki ri jong kani ka perthai bat kinsa seng bat kinsa tei ya kata ka temple ha Jerusalem bat uta umrat khlau unsa mi na kani ka temple ha kani ka ri Kibon kibriu kiba perkhat ya kata handrai tutip bau Jesus Christ ulai thol pa bakan ni kari kan om sei so shu lanu ru u Jesus Christ ulai thu kumbangi pulai mani Matthias arphoi saphlai balai simno ya ki hima jumblai nagani ke jaj benreu Marcos khatwela nong gat khot ka khat sau u Jesus ong ba om dan shu u breu uban bamso na uni udeng dembur lanu ru Lani kanom la ban long kata ka world super power ye kaman sinsar ye ka perthai hak ka ba utra umar khlau unmi nang ta wat sya syukur ko ki perlok ber ki para bangeng wat ngap ye ka khubor penting ye ka khubor yalap lamler jong ki breu pi haki internet haki poternet ya ka jing yalap ye ka ni ka khubor Handrai u Jesus Christ ulai thol pa baga kten jong blai kalai thol pa yangi ba uta umar khlau ulas sedang ban sinsar nadu ki por men barim
kabla sedang nandu snem sanspa lai pupra hadenu kris bat kabla kut haus nem khat neus pa khandai pupra bat unsa mi no biang da weipat kabor jung merak khlau ha kaba onsa pentrikam ya kadang bat ikasap ke jung merak khlau handai tu wat nam khmi syang ka ri Israel ha kaba utau merak khlau unmi nang ta bayo ngin sya syukur kaktin jung blai klei thu lepa yangi bangim dai ban sya syukur ha kini si ke bakhat do ngakwa bangin ya puli na ka gospel Matthews Kelenong ke bar pusau ngin ye pule lai pulai bat lai pusau ko ong kumne kum ju ma phiru haba phinyo iye kini ki ai baro to tip bakalong hajan haki jingkhang u Jesu Christ yo Ukraine nya kane u ong haba phio i ya kini ki ai u Jesu Christ hang ni Ukraine ba kani ka ri Israel lani ka jaj bandu jiu kanang long ka ri ha ka perthai ke ban sinsa don bor Hari uji su ong yakini ki ai uji su Kris Ukraine yakini ha kataka nila ban ong haktin parang ha kataka plural kaba omdei tang ya ka wei ka jingjia hanrei ya ki jingjia ha ka parthai ki ban jia salansar ka jingjia jong ki thma ka jingjia jong ki jingkhnu jumai ka jingjia jong ki dakishin hashwa ka jingwan ka jong u har ka jingjia ka jingsdang jong ki neki ai ki baro uji su Kris le tholpa ka ka jingpanjot ya ka Jerusalem nadu snem nyau pheu HK uji su ong bahaba phio i baki neki yai pten kata keliur ke batheu ya kapor jong ke jingjia hashwa jong ke jimpen kut penwai ya ke perthai ke kan poi kata ka ayom or kan poi kata ka ayom ha ka ban penkut penwai no ke perthai uji su yai pteng ban ong ha ga khot ka balai phusau chi sang ong hapi kane ka pateng ban riu kan om leit no tat ondala pendep ya kini ki ai baro uji su Ukraine hane ya ka pateng ban riu om ya kini ka pateng ban riu jiu om ya kini ki jaj ban riu Israel hane uji su Christ ukdeu ya ka jingjia ha ki sni ki bakhadu ya kini ka jaj ban riu baro ka wei ha ka perthai ha ki sni ki bakhadu ba on om penkut ya kani ka jaj ban riu jong ka perthai ki briu ki ban ima ki sni ki bakhadu tat ondala pendep ya ki dakishin ba uji su unsa wanno na kwa bengin ye phai na ka ju kalanong gat khot ka bakhat san ka ong kumne na margata onda phinyo I ya kata ka jing ijli ba pendu bala ong shaphang jongka da u Daniel unong ye tholpa ba kara yeng ha ka jaka ba khoj jar uba pule unda sngap uji su Kris Ukraine shai hani ya ka jing penjot ya ka nongba Jerusalem kabale tholpa da u Daniel phin syam ye kini Daniel khandai ar phunyau bahkan dia ke jing penjot ya ke nombak Jerusalem ke jing penjot da ke himarum ha ke bahkan sawan ban pensitom ya ke jiu na ke dau ke ba kila kentai ya umesaya bat ublai usya ya ke ni ke jing penjot kan dia ha kita ki briu ki ba la kentai ya u bat kat khot ke ba khan riu ke ong kumne annukum ta kita ki ba hajudia to ai ke ni phet yap no shekilom u Jesu Christ Ukraine hani kita kibriu kibaha Judia kinya phet yap no shekilom kinya phet sheki riklau kinya phet sheki jaka sheki krem ki kro ban re yalade jar ubahalor yeng wat ai ba un her ban sim ai ru naka yeng jo u jar ubaha ka lengkha ru wat ai bu un keladin pat ban sim yeki jankup jo u uji su Kris kan ya kane ha ka ba kili I ya ka sen ka ban nangkong ba ki nong roman kita kisipai rom kila ker ya kan ni ka nong ba Jerusalem kim dei shu ban phaiden lani ban yai boteng ba kin yai lech ki yeng ki sam jo ki henrai mars nyo I ya kane kini ban mi no na ka nong ba bat bakin pet no shiki riklau shiki jakari ka ba uji su Kris ulai tholpa but kat kum ka history ka yatho ingi ba omdon uweiru u Kristan hakatu ka por ubala sya penyap hagani ka jing penjot ya ke Jerusalem namar ki Kristan haba kili I ya ke jing penjot ya ke Jerusalem kila mi no na ka nong ba Jerusalem but kila pedri sya rilom jong ka Judea sya ka jaka ka bala khot pela kabadon hatrai jong ulom jong kawa Jordan kabalong ar punyau kilometer lani kumba khat nyau mile na
na Galilea bat kumta kila re yala di hangta bat kila lai im na ka jing penjot kala jia haus nem nyeu peu kum bala jia ka jing penjot yeki jiu haus nem nyeu peu hadin jong Chris kum taru kan jing jia kan wan haka perthei haki sni ki bakhadu baka perthei kam ngai yeki jing maham ki jong Jesus Christ yeki jing ethol pa haka kten ki jong u ki jo ki jing jia kan jia haki sni ki bakhadu bau Jesus Christ ulai thol pa baki breu baki ni ayo thia haka jing im baka jaman sim jaki ki breu kindon haka jing snap ha jaki kim snap yaka kten ki jong blai kom bakala long iki jiu bakim simla pen snap iki kintin ki jong Jesu bat kilia lumlang ha kanom ba Jerusalem ha ka temple bat kom ta ka jing penjat ka bakrau kala jia yaki ha ka ta ka por ka ktin jong blai ka ong kum ne ha ka khot ka ba arpheu Matthias arphusau arpheu Henry pin duwai bakata ka jing phet yap no jong phi kanam long mantalang lemni haka sni sabaton u Jesus Christ u yathu yakni shaki Kristan haka to ka spa snem ka banengkong bakin duwai baka jing phet yap jong ki na Jerusalem sha ki jaka jong ka Judea bakanom jia haka por mantalang lemni haka sni sabaton bakin dang yai sumar yaka sabaton hadin south house nem ono Jesus Christ la kiu shabnang bat ki Kristan hakisni ke bakhadu kum bakalom ke bala jia yakini ki breu hakni ke por bagi to ki breu ke badang Yesumar ya ka sabaton bagi haban mi na ki snong na ki nong ba jongki ban bu ri yaladi na ka jing penjot ke ban sawan na ka ba on sa shop ki breu da ka dak jom raklau ba on sa pensitom yaki bat kumta ublay ukhot yaki bakin mi na ki snong na ki nong ba jongki bakin pet no namar bakanji namar baka jingjia kan sajia hakisi ke bakhado bagi ta ki briu ke basumari ke sabaton bakan jia kum bakala jia yaki Kristan ki banengkong hakato kapor kaktin jom blai ka a yangi ya kana ke jingmaham kaktin jom blai ka a yangi ya kana ke khubor bangin tip yaki por ki dakishin ki bangim bangin ya pen kre nam ta ka jingwan ke jong Jesu ngi i ki jingjia ha ka parthai menta la ya pen dep ki jingi tho pa baka jingwan jong Jesu kanam slam show ko ki parlok bar ki parab ngai jingi to ngene pen kre ga no jingi ngin ai ya ki jingim jingi show Jesus Christ bau Jesu un sa wan shen ha ka we ke singi ban ngini khmilti ya ka ta ka jingwan ju ban pelai im ya kita ki koi di jong ka jingkermen ki bala te mrau ha ka jing te jing khom jong syaitan da ka jing pang jing stom bat ki jing pen stom ben bat ki jing shalai ben bat ki jing kran ben ngeni ai ap ya ka jingwan ka jong Jesu aku ban penkut da ka bangi pulei jing ban pau kolnong ka ba arpho ar kat khot ka ba arpheu akten jong blai ka ong uta uba phla yakini ki ai ro u ong shisha nga wan kloi amen to one try Jesu kaktin jong blai kai thu ingi ba uta uba phla yakini ki jingi thol pa uba kren yakini kaktin ka bangi pulei menta un sawan kloi ba un sawan shen bau Jesu un sawan shen hakwe gisngi ban khot yala ki jom ki breu tong ine pen khre ki do not jingi bani kendu yo Jesu hakasin ka ar ando Jesu unman blain kur khui phi baro ki ba pet ber ki ba sngap yakini ki khubor tengah ai kublai ya pi barok kinong snap ki bala yo sngo ya kubor nak tin ke jong blai nginget bangina yo shibon ki cengker khu lengba gane ke kubor bat kublai shibon pastor ibala ai hangi ya kubor ke ba sngo tenat bat ke ba don cengmut ke ba pen kre yangi ya ki jingwan arsin ke jong Jesus Christ ko ki parlok ki parajor ki parabanget ki be yo I lengba gane ke kubor to pen kre ikinen sim ki jong pi ban shemu Jesu ona unwan ha ki jingwan ke ba arsin kublai shibun phi barok ki bapet bat ki bayo sngaw ik ne kubor te mentangan penwai no ik jing mani jong yo blai da ka bangan ya so lang kana bar jing dwai sispa khatlai na ka ba thamai sispa saw na ka ba rim ka ba ong la chan dei por ba utrai unwan la jan dei por ba utrai unwan Gibril kia geli Kikrur kabnei Kisdang bantu Dei ban
long jing wan kata kasmi. Oh day ban long jing wan kata kasmi. Oh day ban long jing wan kata kasmi. Kami jemput lajan kasih shenkan sawan. Oh day ban long jing wan kata kasih. Kidaklah ai hai kasih ubnan hasun beneng bakendem. Kajing perta haki penbri ya kajing wan utrai kiyak dem. Oh day ban long jing wan kata kasni. Oh day ban long jing wan kata kasni. Kami jemput lajan kasih shenkan sawan. Oh day ban long jing wan kata kasni. Porkadeya balang ban akmi sarong ban red napi. Bala krela syarang bamen ban kram ya jing wan kata kasni. Oh day ban long jing wan kata kasni. Oh day ban long jing wan kata kasni. Kami jemput lajan kasih shenkan sawan. Oh day ban long jing wan kata kasni. Lesha lenti red bad lenti bad shaki lenti free. Khot yaki ba ko bad mala ban kre ya jing wan kata kasni. Oh day ban long jing wan kata kasni. Oh day ban long jing wan kata kasni. Kami jemput lajan kasih shenkan sawan. Oh day ban long jing wan kata kasni. Tong ni duai. Kok pa jing bah bedeng hakani kapor jong kani kenta. Ikwa ban aingu imi try na marka kubor jong ke jing maham ka bami ai singi. Kabalong ke kubor ka ban yai kersiu thia ingin ke jing thia bekerja men sim jongi. Habang ye i kidak kisin ki bangi pule na ke tin ke jome. Yarap ingi atrai bangin pen kre ila ke jong ke jing im. Yarap ingi bangin yit ila ke jong ke donon. Hatu kadang don em kata ke jing bam ngai hapdeng jongi ke jing arsatin. Ngidwai try men kersiu thia yangi. Bangin yit yalade. Wat sya bangin long kum kata ke jaj ben riu uta uding nombor. Ya uba om syam la saiso balak het no yu. Ngidwai try yarap meme yangi. Bangin long kita ki briu ke pen kre ila ke jong ke jing im. Bani syam man me uji su ana men wan ha sahit peneng. Kerku try yangi lam barok lam bakani ke kubor. Ai hangi try. Ai hangi ke jing kemen. Ai hangi ke jing yaisha. Bangin yaisha ikani ke perthai try. Kaming up ye ke jing wan ke jome da ke jing kemen ko try. Ngidwai bemen long rangkat bangi hadu ke bawai no jong ke perthai. Tak duk kata ke sengi ke bakrau ke jing wan jome. Bangin siu i
yami ku try anamen wana sahit peneng bat kiriu khoi jome bat keleng kiriu khoi kibran ha kaperthai sngawi atrai ke jing dwai jingi ma bi ki pop jingi baro atrai ha keteng jisu ngi pan amen